Shubor na Snem jong unong san Hima. Kalong ka jingja ka bansa jingkan mau ya ka Hima Sohra ba da ka bri uhan yo trap baro ka wei. Namar Hadien khandai khandai Snem na Sakhi biang ya ka Jingthang Syiem ha ka Hima Sohra. Kasian ka ba khadu bala thang Syiem ha ka Hima Sohra. Kalong ha usnem shija khandai spa arphan riu kata ya Syiem roba sing Syiem. Ya bala thang ha ka tbab thang Syiem ha pom somen ka ba an sa thang ya upa Syiem freeman sing Syiem menda kasi. Ki khun ki hajar ka Hima Sohra ba na ki wei pat ki Hima kilawan ban sngula me ka jingklat Syiem ka Hima Sohra bat ban Sakhi ka Jingthang Syiem ka ba hakani ka peteng menta le se ki babun kimpan jui I ka Jingthang Syiem lei iru ba ki tunum yeng bat ki surok ki ladap da ki brio ki bala ap ka jinglet on thang yu Syiem ka banong hatpap thang Syiem hapom somen ya ka Jingthang yu Syiem an shimti da upa Syiem marumdor Syiem Syiem ka Hima Sohra ubdang shusha jet kum Syiem hakalai tarik naiwi. Ason Bakum juru ya kibahagia hasam jong ikut jong Syiem balakano nangka ikut jong Syiem balakano jelaban jong lain yang tak kita lakukan pa babin pengkerpang dari nak kita nak nunggu kita kosong kabab ini publik. Kaleng kason kansong hapo kasendok bat katabot kinkio hejrong nakerpat yang itu tiba semiki kan kakam ba kaleng kason kansong hapo kasendok mediam bat katabot bat kasendua kinkio hejrong bat menjawab hendak kejengkuat ta nai wei riorang ba kuliah na Sohra ni badai ba dengan